Bah Dimin, katkum ka PHE mo, ka rukom pynbiang um ha ka nongbah ka pyndap pynbiang ïa ki jingdonkam tang sha kumba shiteng jong ki 3.5 lak ngut ki nongshong shnong. Kata ka ïeh noh pat ïa kiwei ban depend noh tang ha kiwei pat ki source. Kumno ngi lah ban pynkiew ïa kane ka jingkheiñ na ka 3.5 lakh bad pynbeit ïa ka pat? Phi, kane ka 3.5 ka mut, ka 3.5 lakhs, kane ka dei ka jingdon briew kaba ngi kheiñ naduh por ba ngi dang sdang ïa ka Greater Shillong. Ka mut ha por, ka por ngi sdang ïa kata ka phase 1, phase 2. Te hynrei kam dei pat ba tang ka Greater Shillong ka bai um. Ki don pat ki municipal ruh ka don, la ki jong ki source ki don ba hynñiew tylli ki municipal napoh kurung jong u lum Shillong. Te ki don kiwei kiwei ki scheme kumba la ong sa mynne, kaba dei bad ka Mawlai ki don kito ki Mawlai Umsohlang ki don. Te nangta don kine ka wah um, nangne napoh wah Umkhen ruh kaba ki don kiba la rim kine. Kine ruh ki don. Te nangta da ki don sa ki local kum jong kine kiba ong mynne Mawtawar. Nangta da ki don jong ki Nongmynsong, ki jong ki Umpling, ki don ki jong ki scheme ba ngi shna khnang tang ne kita ki shnong. Te ka rukom cover hi ban kheiñ ka la cover bun palat ban ïa kata. Kane ka jingkheiñ 3 lak shiteng ka mut ka dei thik tang na ka Greater Shillong. Kam da dei than ba ïa u khlem kheiñ kyllum lang ïa kita baroh, da kheiñ kyllum lang ïa baroh, ka la cover hi ngan try 80, 90% ïa ka sor Shillong.